Hulai pi baro ki paralog ba ye jangi ki men ki para ki to ki ba la chu pelut por ban pe ya kane ka program ga jangi man la khatiyo ni dap da ga jang sau kmen ban pediang som hai pi sa sha kane ka wai bat ka program ha kane ka kleman let's say dan pediang chong pi ki ba yo i ya kane ka sien ka baneng kong ni kwa ban pediang som hai pi ha ka kom ka ba karpang ba nga next camp ba hadian chang ne ka program phin sayo ya jingkal khu langba kaktien ka chang blai kito ki bala chu bodden ya ka program ka change ya pe ya ki subject lane ki benta ba phia langba kaktien ka chang blai ba ka ne ka tayo ngi dan ya ka subject ka ba don kam hadu kata bangi kan song thu kum ki kristan Magata kalong ka jingkala ka bamun. Ngidani ki panelist ki ban pensyai ngi lang bagak tien ka jong blai. Kay ka jingmut bashisha jong ka jingkala ka bamun na ka tien ka jong blai. Ngidani pastor Albert Camlin I ba nyawbo lapasam ba Jonathan Mukim. But to ai ba blai en ku yang I baro kat bangi sedang ba dia piru kumcho. Tekat bangi ya pe ya kini ki jingkali ki ba ngidan badru ya ki jingya sam na ka tin ka jong blai lang ba ki panelist ki jonge tungi ne pendam lang la ki clear ki jing duai blai ba pa jongi ba ha bnang blai chong ki jing thau ba ro ba yo I ngi na jrang bad ba im ha ki donot ki jonge Iwan shami ablay hakane ka klemat namar ba ngilong ki ching thao ki changme bad milong ublay bok pa changi ba hapnang ubakwa engi bangin wan shami daga jingkala ka bamot ka bashisha kat bangi pe ya ka subject chong ka jingkala ka bamot lang ba ka ktien ka changme idwai ba men hikai yangi bad panchai pansong tho yangi ba ro bad ya ki Hemen ki para lak prajo ki ba pe ya connect program men sumar men kalku men dalam kat bat ki ru kumcha ba to ai ba ya ka kertang ke jong men pen crown nam kat bangi ya pule lang ba ka tin ke jong me au ble na bangi pan ki ne ba ro ka kertang ma thang tam jong Jesus Christ amen li ka banang kong akwa mutli ya I pastor Albert Camlin ke jing mat trong cái chính kala kabamat Kumleshbo na kamta ko tuba jingkali ya kaba lala kali ya nga kaba ong ke jingkala kabamot ka jingkala kabamot ka dei ka jingsusi yala ki jong ki pop ha kaba unong pop lani kanong pop amtang baki smusi henrei ki kloiru ban phaino na kilanti baman baro na ki kam baman baro na ki jingmut jimkhat baman baro na ki jingkran baman baro ki ki bamde kat kum kamon ka jong blay ki kloi ban ino kita bat ban phai shop blay kata di ki jingkala kapamot kulisibon Kuleshibun pastor Albert ya ki to ki jing penshai ki jong pi ha ka be dei bat ka jing kala ka baman ngasang tanat ya ki mat ki ba pi wan ra ba ka dei ka jing phai no na ke baro ki kam baman bangan phai shop blay kalong komba ngitiek ya ka U-turn ha ka jingim kristan ka jangi bangi phai na kalanti ka bangi ha ban len rengi phai ba ngi kwa na menta ban le ya ka man ka jong blai tungi ne pe menta sa sha ka wei pat ka jing kili hatu pila ban ya thu yangi shapang ka jing bakla la ne ka jing ya phe ha ka jing kala ba mot ka jong Isa ba jong Judas ke ka bakla ha jing kala ka ba mot ka jong thi kublai shiboni ni jingkli ka ba ki wanra wang ka ba bakla ha ka jingkla ka mot Iso bat u Judas lada pi phaish ka Bible ka sthi pol sha ki Hebrew ka long ka ba khat art khat ka ba khan reu man pule khan reu khan yo ane khong yo ba don uno ru uba klim
lane ubale bi ain niam kumu iso ubanamar kaba shisin bam jingbam ulade no ya ka jinglong men jong u hi namar fitip bahadin kata wat haba ulaw waru ban yo ya kata ka jingkurku lakan tait noi u namar shim jaka ya ka jingkala ka mut la ulawat ya ka da ki jingjao umat pi u iso hangne shim na sngosi ya ka ka ba ulale bola deno ya ka jinglong men ka jong u hau para u Jacob but kai ka ba u iso u sngosi kalong u sngosi na marba ula do no ya ka jingkurku hadin wala ukwa ya kata ka jingkurku da ka jingjao umat ula wat ban yo ya ka ban re shim la yo ya ka but habangi pai pat sha ka jingkla ka mod u Judas ha u Judas u kla ka mod but u wan ban bread no ya ka laipo kisbai shekirang ba lingdo but haba u Jisu u pek ya u Judas shim la yo ye ka jingkla ka mod nadu ka mensim u Judas shim la pai de anut but shim na sngosi ek ka ba ulale but haba u Jisu u yo ya u long kumne u Jisu u sngosi boong de na mar jong u bo Jisu u wan chkni ka parthai ban yap ban siu spa ya u breu kum ma u ban re u Judas na mar ka jing le ka jong u la so ban pe u Jisu ba yap halor ding phna but ula leg ban den phasi no yala de ula pungkut jubor ya ka jing im ka jong u dat na mar ka ne ka daw kadai ka jing bakla ka jing but ngai la da shim la pungkut jubor ka jing im ka jing ada upan map ada sungsi badukla ka bamut bonam le shu bonam eat shu ya kipisa ublay udang map ya Judas but namar ka jingle ka jang la shu banyo kata ka jing map na ublay Kublai jibon ba chana san ya gitu ki jang pinshai ki jang pi ha ka bede bat ki jing bakla jang kla ka bamut ki jang iso bat Judas ka jing pan pau ka jong pi ka long ba ka thin ka jong blai ba kim song si ya ki pop ka jong pi ban phai shau Jesu ban kala ka ba mer henre ki song si namar ba kim yo ya ka ba ki kwa kumu iso yo ya ulat ba uladu no ya jing ka pu ka jong on phai shau blai ba du Judas u klam song si ya ki pop ka jong henre song si ya ka ba u la le henre u klam phai ba shau blai ta ka jing kala ka ba mer ka ba shisha ka de ka jing phai cái trong này số cái đây cái chính bát đốn nốt cái đây cái chính para cái mình xem bạn ni pan này cái chính mà cái bạn tăng u lệ hi u bala ban ai cái chính cái ly cái bạn buồn cái bạn nghĩ đón haba cái đốn nốt cái lệ ya cái chính tray cái trong mình xem mà thôi cũng nó cái ta dầu nòng bọt Amen. Kublai shibun ba nyawbo la pasam mi gitu gijeng penshai gijeng pi ha kajing im kajang ubreo kamdan kai ka ba ngila ban le bha dalade henry kade tang ka wei ka benda ka ba ngile bhai ki wei kade kajing dan kajang man sim khoi kumbala daban kran ba uso jang man sim mangila ban sham na ki kala dia la nang basan dekat ba ar ba pula da pipule haswa jong ka tu ki don ya uski uso jong ka jing long do ga jong e henry hadien ba ubreu la yo ya ka jing pen kala do man sima khoi udan ya ka jing spon ya ka jing ye ya ka jing ya shaslam ya ka jing bha ya ka jing long ka ba ublay kwa ya ublay bande kublay shibun naga benda gitu kijeng penshai ke jang pe ini pe mata sa shay kawai bat ke jing kele
Pastor Albert Cameron kene ke jengkeli kedai nam da ke jong pi ngi ha ke jengkela ka bamut ke jong David bat udan ya ki katu kane ki mat ki bau chia ha ki jing duai ki jong ki la bene thu ki ai ki da ki bau David chia ha ki jing duai ki jong no Kublai shibon na kum taka tu jingkeli ya ka ba lala keli ka ba ong yang agam ni haba u debit ula kela ka pamut ki mat ki ba ula jer keteng ha ki jing duai ka jong u ka jawab ka long kat kum ka kti ka jong blai la bu chik mau ya ka jing im ka jong u debit na du ka jing long samla ka jong u ha du ka jing long sim ka jong u hoi ha ka jing im samla ka jong u debit ula im ya ka jing im ka pa pen so ba e yo blai Henry hadien ke jengong sim ke jong u la le ya ke ka ba u blai som ba ya u but u debit ula on phai pat sho blai da ke jingla ka bomot ka ba shisha ha ba u debit ula phai sho blai ula tho ya ke jawai sam ka ba so tanat ka ba ngila man shem na ka sam ka ba lai pu ar pa na ka sam ka ba sam puai ha ka sam ka ba sam puai ke khat ka ban kong ha du khat ar ni pe ye ki ka tu ka ni teli ki mat ya ki ba u debit ula cher ka teng ha ke jingwai ke jong u ka ban kong kat kum kat khot ka ban kong wong kum ni tu isn e yanga a uble kat bakum ka jingle isn e jong mi kani ka mat ka ba debit u phai shible so thu de ta uble ba kan re ka jing snei u bala ban le yu ban map ya u but kalain ka babu ong to pendam no ya ka jing palat jonga kamat ka baar kalong ba ukur pa shible ba un pendam no ya kita ki jingle palat jong ubaro ya ki ba ulale bat kamat ka balai uong hagad khot ka ba to sai khut yanga to pun khut yanga kad khot ka ba nyu to pun khut yanga do hisop tengan long khut to sai yanga dengan khamli bani ka yo abau debit ula kapat shoblei ban map ba un sai khut ba un pun khut udah plaru yala ki pop paro hagad khot ka balai ter hadu kad khot ka ban rio ka ba song tanat ka lon ba hagad khot ka ba shipo wong to pelong ka donut ka ba thamai hapo jonga a ublei ba to pen thamai ka masim ka ba bai hapo jonga ukur pat yo blei bo thau thamai ya ka donut ka ba rem ka jong u kamat ka ba kongsan ka ba David ujek teng ha ka jong wai ka jong u hagad khot ka wei wong wat bread no yanga na khamat jong mi but wat shim no yala musim bo khu nanga kata de kijing kapat kaban long yang ai phir punju but kamat ka bakhadu uong pat hakan khot ka bakhat ar to ai pat hanga ya ka jingkmen ka jingpen em jomi but to kershan yanga da ka mesim ka bakuloi kini gidi kimat ki ba udebet ujer ka teng ha ka jingduai ka jong u hadin ka jingkala ka bomot ka basisha bleshibon amen bleshibon pastor ya ki tu ki jeng pen shai ki jong phi na ka tin ki jong blai shapang ki mat ki ba u debit u jer ha ka por bola phai sho blai yo I ya ki tu ki kantin ki ba u debit u da pen pao ya ki pop ki jong u ban upan ya kan donut ka ba thamai kum ki brio habangi yet benia ya ka tin ka jong blai udah kwae bangin pen pao ya ke ka bangi la le ba de ke ka ba u kwae ngi bangin le ta ai ba kane kan long ka ching pen shai ba ka ching pen kan mau le se ya ki to ki bala chu tem bangi don kam mat phai shu blai mat ban pla ya ke ka bangi ngi don pa ka don ke jange kane ke jengeli ka ba don kam bangin song thu kom ki kristan ke ka bawan hashwa atau kadai kecing kelab bamut ni kecing wan ke jangi syo chisu kublai shibonyi ni kajingkeli ka ba piwan ra kay ka ba wan hashwa kajingkala ka ba mut ne kajingwan sha u jisu ban ay ni juba makwan pule pi na kot jong ilen juwat kamau jam shukris sla ka ba arpulai hanek ong ka Bible kam hikai ba unong pop uday ban kala ka ba mut shwa ba ula ban pdiang ya ka chingkhot jong ukris to wan hanga phibaro ki bathat bat bakhya ka chingkit tengan pinjam ya phi ka long ka bor ka ba mi na ukris hi ka
kaba yalam sha ka jingkala ka mut kaba shisha che hane kaung ba ngidei ban wan shwa sha u Jesus Christ nang ba ngila ban yo ya ka cha ka jingkala ka mut kaba janai Amen กับบับเบิลเคลเมียโทบาแบรดยกิปอบจงเพบาเป็นคู่ช่วยละเดนเรสวรรค์ชงาเรกุนูจิสูองกุมังละเดบันโยสเงลนมาเทียสกุนังบาคัดเวกับบับพระวันชงาพีกิบัดไทยบัดกิบัดแค่กับจิงเกตถึงกันเป็นเจมใจยเพคาตากะเดกะบาเบลยขัดมังเงินวันช่วยเชวจิสูบาดเกบางรอมาอุยอินสเลพลาKulishi boy nam daga doga jing pen shy ga jong pe ba Jonathan ini pai man ta sa sha ga wai ba ga jing kali ga ba bo na ba ban kali ya I ba nyong bo la pasam hato kalong man snow la rai ya la ki pa clam ga jing I tho yu jisu Kulishi bon ya kana ka jingkali haoi kalong ka masisha teng ki brew ki sngau le rain Yalah ki jong ki lenti pop ki jong ki Mat haba ki sngau le rain ki ino ya ki kato katne ki jinglen masneu ki jong ki But kane ka jia haswa bikin wan sha u jisu lene haswa bikin itu ya u jisu ka sha jia ha ki jing im jong kano lene uno unong pop But habangi berkat ya kane Kamdei da kata kajing don ha kajing long breu kejongi bangi ino yagi kam basneu kejongi Henry kadei kajing kring kejong Jesus Christ yakinong pop bakin perkat kumta kumangi la batai mane dalangi sya yang mensimakoi ban trei hapo jongi kajing tip lem kajing sengau thu lem kan don bat baki breu kin sengau thu ya kepop bat bakim kwa ban melin lene ban yai biang hai ta kilenti pop ki jongki akwa ban samat phi na ka bible na yones kol nang bakhasan gan khot bakhan re ka ba ong jisu ong nga ngala jet ye phi ngim sim la jet yaw jisu ha ka ban ko ene u jisu la jet chwa yangi u jisu ula e chwa ma u yangi bat nama kata kadau ula jet yangi bat ni kum kita kinong po ngi wan sha u jisu ngi sngau thu ya ka jing khot ka jong jisu ngi pliang ya ka jing wan jong misim ma khoi bat ngi pai abang ngi I ya ka ding phna ka ba jisu sha yap nam ta jongi ngi kloi ban pliang bat kum ta ka jia ha ka jing im jong we pa we le ka we pa ka we ka man sem ka ba sha la ne ba sha ban pliang ya misim ma khoi kin wan sha ka jing ka la ka ba mot Boy, hakjat jong ujisu keblesibon. Amen keblesibon ba la pasami do ga jing pen shy ga jong pe ngi yo adam mat ka em hadin ba ki la le pop ke ka ba nang khong e ba ki le ki bo re ye le de na u blai na mar ba ki la song le rai ya ka pop ka ba ki la le ta ai ba ka Kaningan long jing pen shy hakaba ngin pai show belai hakano ko benta ka bangi long namar belai ukloye ban ma biangi belai shibun Pastos ngopha pen shy lam yangi naka tien kachang belai kei ka bachia yau nong pop ubom yale prasha ya ka jingi ka chang belai kumno phi song tho hador kane Kublesibon nam ta katu cikli ya kaba lala kli kaba ong ke ke banja ya onong pop obamile persha ya ke ji ke jong kres ke jebab kolong onong pop obamile persha ya ke ji ke jong kres ya u on kren khamjan sha kres on kren khamjan ya u shakjat jong kadipna jong Jesus Christ but unang ithu shu ya kilat jong ke jipet em bat ka bakongsan unyo ya ka jing snohon bat ya ka jing snow dap biang ya ka jing em ka jong u ba komno on pendap detang ka jing ka jong kres kublesibon
Blejibon pastor gitu ke jeng pensyai ke jong pe haba unong pop pediang ya ke jeng ke jong chisu uan kam chan show yo ya ka nuksa ha ke jeng ke jong upor ha ka por ba u dan ha ka lenti ban le chat Damascus ban penshitam ya ke nong pop riu chisu ban penshitam ya ke kristan riu chisu uan but uya kendo ya usor ha do ka por Henry usor usyam ya kecing kala ka bamat ka basisha pinpule na kikam ki apostle ka nang ka ba khandai ba ngi yo i thik ba ka jingi ke jong chi su yo ka khring yo kham chan ba ru play upanan kam yo kom unong ya lap ba unong tho ya ki babon ki benta ha ka new testament to ai ba play onang ya hikai ngi kum no bangin pai show da ka donut ke jongi baro ba chen san song ba ya rap lam ye ne ke ching kli ke ba am kli ya phi ke ka ba chia ha ba ka ching shai ke jong chris ka tha ba ha ke ching em ke jongi ai ka nuksa ka ba u daniel or ke sham Hublay shibon yakani ka jingkli ka ba pi lapashat hanga ka ba ong ka ba ja haba ka jingshai na Chris ka thaba ki donut ki jongi batai ka jing shem jong u Daniel ba do Paul oi ha ka jinglong pop hi ka jongi ki briu ni dab da ka mensim jong ka jing song srong ni dab da ka mensim jong ka jing snow crow baik ka jing pen crow yilade bad lada ka jing shai ka jong ble ka wan hangi balada ngi snotu eka ngai bangin selong ki briu ki ba per lada ngi pen nuksa na ka jing im ka jong u Paul bad u Daniel lada pai sha ka shiti ki jong Paul ki Philippi ka long ka balai de ka ba Henry hani kang shapang ka jing shirhem uba ben ya ka balang shapang ka hok ka ba na ka hukum uba klem jingram upol long breu uba sumar ya ka hukum long breu uba bot ya ka hukum bal ong ba lada bishari u katkum ka hukum jong ki breu ula long ubreu uba biang na dong shadong ula long ubreu uba klem jingram but habanu jor pat bat ka hukum jong ublay lani lada pe katkum ka jingsneng ba khod long ba ula dam ngon ha ka jingsngorid bat ula pla ya ka pop ule i ya ka pop ka jong u but lai i la de bo long nong pop u ba kraw but don shu kata ka jing song srong ha u shu la ding pe sha u Daniel jing im ga jong Daniel to ngi pe Daniel tam long ba shpau de kat ka ba pra hane kong kumcha la e no ya nga marwe but nga la yo i ya ka ne ka jing tu pao ka ba kraw te kam sa shu ha ka bor hanga na ba ka jing internet jonga kala ka ba ut hanga hane u Daniel u i pau ya khon u blay u Jesus Christ but haba pet ye ka hok ka jong Jesus Christ but habonu jor but ka hok ka jong u ong ba ka jing internet jong u kala ka ba ut hakmat ka jong u kalen juwat ka hakot ka jong ka mau jam Jesus Christ ka sla ka ba pasan kong ba kamen sim kabala yo jingkta kumni kan isi ya ka jinglong kwan but easily ye ka jing it yelade but ban wat lengba ka hok u Chris ya ka jinglong sngur jong ka do nud ka ba long ka ba yade but ka hukum jong blay ka jinglong jong u Chris rude but ni kalen juai ong ba lada ka jingshai ka jong blay kan wan hak danut ka jongi ngin long ki bri kwa per ngin long ki briu ki ba
it tang ya de bring long ki brio ki ba wat ya ka hok leng ba ka hok jong uchis Chris Kublai Shibun ba janasan ya kecing pensyai kecang pi ya kata kecing keli ke badan kam badai kinuksa ki ba pilai lang ba udaniar ba upor ha kecing thaba jong kecing syai kecang Chris ki phai shu bat ki kalalong ki ba snore ba jamnon badai kecing em kecang ki lapan kala syakador kecang jangan scam ba kanikan long kecing kalku nam da jong pi baro snam ini apa yang mentah saya kau buat kecing kali. Habang ipet bah ya ka jenglong ke jang ublai. Kidan ki pop ki ba kaba kam crowd, bat kidan ki ba kam red mat ke jang balai ba baro ki pop ki long ke jo. Bat kumnong ila bat song tu ya ta tu pilan man pensyai yang Ublay Shibonia kena kecing keli. Ublay umnya ya barok ki pop. Ki bayar rengkat. Don ki kerdan. Jong ka pop. Ha kecing tau. Kecong ublay. Sekarang mana pulai pina kecing tau jong ka. Brew kecong ublay. Henry. La ka pop kalong ka ba irit katno ha kamat ki brew. Penban. Om don kano ka pop ka ba rit ha kamat ublay. Nangai sekarang piyok ya kena kecing cubau. Haoi, kawai kenuksa ya kabang ngilak manusia mah kena kekot. Ya bu ai, ya unong bu ai la nyau. Ya u bat ni ha kecing long breu kadon mek kita kecing sengau ba unong bu ai melak ban poi syabenang. La kang ya u kalenti syabenang. Henry habangi perkat pat ya kecing sarong. Ya kecing kwan. Ya kecing kwa bright, ekjing kuat thala. Kini kilong penban ke bekam snail. Nama ar kini kikang. Ya kata kejinglong kejong ublay. Nama ar ba ublay ulong ba bha, ublay ulong ba sebun. Bat habangidon ya kejing sarong, habangidon ya kejing kwan, habangidon ya kejing kuat lalot. Kita kilong ke bekam snail penban. Yangi. Bat kumta sai sim biang kuat ban kumbala tho hang ne la kapop kalong kaba irit katno hakmat kibreu penban omdon kano kapop kaba irit hakmat ublay kublay Shibon. Bonsin ni saya yosngau ya kene ka jing perkat jong kibreu bangi de ban wan show jis ba ngin salia pa ya kade katai ka ba kam ka ba cái jing ma kaba penlong yang iba ngin ha ban ap hadu bangin dalong ki babha ban ngi sawan cheu chisu somha ba tailem pastor ya kane ke jing prakhat kaba bon sin nangi ki brimidan Kublay Shibon na kamta tu jikli ya kaba lalakli ya nga kabong. Balay bangim de ban ap ban pelong yalri ki ba kham bahashwa ban wan show Jesus Christ. Kejubab kalong. Ba daladi hi ngimla ban yo ya kecing penem. Ngimla ban kama ya kahok. Ngimla ban yo ya kecing kela kebomot ke basisha. Datang kajing i kejong Chris. Datang kajing pelak kejong Chris bengila ban yo ya kecing kela kebomot ke basisha. Ujeremia ong kumni ya kabala tho haka lanong kabakalai ke dekat apulai. Unong Ethiopia ula ban pengkelai ke snap. Lani ula besa ya kabala tho dak. Ngakwa ban itu ipi. Udoyang unumla ban pelik ya la kejong kesni do. Bar kumju umrat ba tho dak umla ban yo ya karong ke basirong. Ngakwa ban ong ba kajing im kejengi dalalai ngimla. Daladi badaladihi benginyo ya kejingkela kebomot ke basisha bunsin. Ngijo berkat andang lalai ya kani bad ya katai ngin sawan syublay. Andang la job ya kani lani ya katai ngin sawan syublay. Kata kalau ngijib berkat babakla. Daladi nginomla bad dalalai nginomyo ya kejingkela ke basisha. Detang kejingwan kejongi syau Jesus Christ bad kejing IT ya kaladi. Nginyo ya kata kejingkela kebomot ke basisha. Kabakongsan hang ni kalong. Idon kam ban pai syau Jesus Christ shwa bad demo un sepelak yangi. Haki eke baro lambau musim ko ujung blay Shibon. amen kublai Shibon pastor ya ki dogi kantin ki bapi pensyai
ba mangi kum ki breu ngim la ban pen bahai la de ha sho bang in wan show jisu henry ublay u khat yangi ale ngin ya sai nya lang la da ki pop chong phi ki sao han hai ken sa le kum ko yor but ublay u khat yangi ba ngin wan ha ki chat ki chong kum ba ngi long to ai ba kanai kan long ka jing hikai ba kamdan ke ba ngila ban pen bahai la de ha shwa bang wan show jisu henry ka de ke jing ye ke chong ba khring yangi bangin wan show ba Jonathan kumno pen juba ya u ne ka brio ki ba ong ba o bleu long ba ha hadu kata ka ba dong pen chat ye ki nong pom ke ka ba pidan ban ya sam lam ha ka ba dei ba kane ke jing par khat Kublai shibon yang ni jingkli ka ba pion ra ni ka por ka bang kumno pin jubab yo briu uba ong ba ublai ulong uba bha hadu kata ba onam penjot ya ki ba pom hoi ublai ulong ublai uba bha but haba ong ba ublai onam penjot ya ki ba pom ka bible kam sham tho ya kata lada pi phai ba nga sha u ar petros kan long ka ba ar tikot ka ba sa hane ngan pule namar lada ublay sham la re yaki angel manba ki la le pop henry haba la shop arsut yaki sha dujok ula it no yaki haki kram ka jingdum tliu bala ri no yaki da ka jing bishar but ka bible ka ya tho yangi ba ublay sham la aili yaki angel ki bala le pop badu la shop no yaki arsud sha dujok te la da ublay usho yaki angar arsud dujok nganget ba yaki bru ba popru ublay unsa shop sha dujok blai shibon e ba Jonathan ye ki to jing pen shai ki jang phi na ka tin ki jang blai ka jing ye ke jang blai ka de ka ba palat hadu kata haba ka jing ye ke jang ula phai lo khon la kha ma we man siu spai ke kaman ke jang blai ka long ba pa ro na ki khon ki jang ken yo ye ke jing kala ka ba ma ke jing ma be ba ke jing pen em henry ladang ipule ha jing pen pau kalau nong pa pho yo i ba ublai on sa pen chat ya ba ro kat kom ka bai nong bat ke jing le ke jong e hadien ba ublai la pen i lot la le lot kat ba la pen em yo nong pa henry ha ba ngi jen ban om phai sha ublai ha ban pen chat no ya ke ba ro nadu nong pom ki pom rangkat baru setan bat ki angel ki jang kumbang ila yos nga to ai ba ka ne long ki jing pen kan mau bat ka jing kata ai ka donor ki jang e ba ublai trong ka jing ye de ba bishar la ni ya ka hok la ni la ni ya ha ka lente trong ka pom ba nhau bol la pasam yen wan biang shapi bat kami ke jengkali ke long ba kumno ngin ong yakito ki brio ki ba prakhat ba o na khamha ban ya uno no kristan ba kamila de bo ge yu le ke jing ma ka ba dan ha ka da jing prakhat Kublai shibon ya kene ke jingkli sngam an pulei phi na ke jing tho jong shakri ke jong ublai ka ba ajik sneng yangi kamtam kini kisngi ka khadu kumno mangine man im kum ki kristan bi habangi siam ya gijing sisa ngi bot ya gijing sisa par haba kamde gijing sisa nginam de ban bot ya kata ya kini kinten lakren da ki bro ki bom sunyo ya la ki jong ki pop ki jong ki par ki bisa ya la ki para ki heman ki jong ki bisa ya ki kristan ki bisa ya ki pop ki jong ki ba ong kumne ngaru ngabha kumaki kim sham long ki ba kham pale kham len lade kham husier hakikam jongki banyanga shushu
ki ya ke jing sengau pha bat pen sengau pha ya la de kumju kumanga kini kinten ke bakren da ki bri ke bom sengau si ya la ki jong ki pop ki jong ki bat haba ki le kumne ki penlong ya ki pop jong ki we ban long ke jing da rap jot ya la ke jong ke jing le bom sut nyau jong ki nasim ya kane kum ke jing sneng ke jing tu yang i baro ki badai ki balong ki kristan hakene ki sngi ki bakhadu bagi nampe ya ki we bagi nam bishar ya ki pop jong ki we kakam ki jongi kamde ban bishar ya ki pop jong ki we kakam ki jongi kalong bangin hikai ya ki jing pha bagi nyelam ya ki syau Jesus Christ berbun bun sin na deng jongi ngitip ya ke ke pasisha henry penban ngiken taj ya kata gade ki jing trot brew ki jongi henry ka kubor ka ba ngadan ha kane ka por ka long ba ngin kin tui we pa iwe bangi em ha kane ka prathai ban long kita isyarat na ka jong Jesus Christ om ban pe ya ki pop ki jong ki we om ban bisyare ki pop ki jong ki we om ban yada yalade da ka ba bataya ki pop ki jong ki we om kumta henry ban long ki isyarat na ka jong Jesus Christ Blessibon. Blessibon ya gitu ke jeng pensyai ke jong pe ngangai kala long ka ba syai bat ka ba sup mangin song thu ba ublai kwa mangin bishar ya ki wei de hendrai bagen bishar ba mangin thewe la de ba du jisu nda ka bangi le kumta ban hi kai yang ya ke baro ke jing ma hababu tang ban kia makipop Blessibon na kapta tu cikli ya kaba lala kli ka ong ke cingma na ka cingbu teng ban kiar na ka pop ke jawab kalong bakadon ke cingma ka kraw ya kitu ki babu teng ban kiar na ka pop balai ba ki babun ki bakla lenti no ban tip ya ka lenti joko hok lani ban tip ya kata ka lenti ka bari biang ban phai shi ke jingla ka bomot ka basisha bat ka bakhadu ka jingbu teng kalong ka nokshun ka bakraw ha ka ba umsium jongblai umla manile junum ba ubriu tao ba ye phasiao ya ubriu lani ka briu ki balong ki nong pop ban pha shoblai ti ka jingbu teng hi kalong ka jingma ka bakraw bat kan omla manilam yo briu shakalti ka bari biang Blessibon kublai pastor gitu ke jeng pensyai ke jong pe ke jeng kala ka ba met kadai hadian ba ublai la kata ya ka donut ke jongi ba pen i ya ke pop ka bangi dan kam ban kala ka ba met ting ke jong blai ka ong ba menta kadai ka por ka ba biang bangin pai shau ha ke jeng kala ka ba met ke jongi to ai ba kani kan long ke jeng hikai ba ka jeng kala ka ba met kadai haba ublai la pen kata ya ka pop ke jongi namar ba bunsin kadang ga jeng ma ba kraw ladang i penslam namar ngimtep ya kapor kaba kaban sache ngi ha ka shi kleman henry kapor kaba ngan kala ba mod kadai hagata ga kleman kaba uplay lapan kata yang abare phi lamba umansi makhoi kane ga jeng kale kaba bod kadai kaba dan shibon ki mad haka hanlenga shubo haka shilai kai ka jingma haba uneka brio ki lelendat yaka jingisne ladai ka jinge ka jong jisu kumno kaneka kata yau nong pa kublai shibon ni ka jingkli ka ba yuanra ka ong kumno ba ka pop bat ka jing lendet lane ka jing kan tait ya ka jing ai ukris ka kata ya unong pop ka lenjwat ka batai shai yang ish pangkane ngan pulena kot jongka ki mau jam sho kris ka sla ka ba laipo hane kong ka we pa ka we ka kam jong ka jing rengkang ka we pa ka we ka jing le bom sut nyo ne ka jing kan tait ya ka jing ai jong kris ka trei kala halor jong pi hi ka pen ya ka donut
kapen snail ya ka mon kapen reben ya ka jing sngotu bat om tang ba ka penlong ya phi u bom mon ban kongo henre ka penlong ru ya phi u bom la ban pendem ha ka jing yai kentu bejam jong u mensim ba khu jong u blai te kene ka dei ka jubau namata kene ka jingkli kai ka banja yangi la da ni kan tait ya ka jingai ai ukris Chubli shibun ba Janesan ya kito ki jing penchai ki jang pe dang ba ka jing tho jang ka shakri ki jang play ba ka jing pen e ka jang ya mun si ma khoi ka dai ka nang ka jing penchangai ka jang na ka jing ta ka jang Jesu ba ka jing ye chung ka jing ka jang to ai ba ublay un hikaya nge bangin pai show bang pendam plate habau mun sim jong play ukta nge Blay shibun ya mendang ini pe saya ko bai bat ka jingkali kene ka jingkali ka badan kam ka bangin habat ngau tho na mar ba usaitan udang im rangkat ban enjoy yangi hab mana kasni ban bun sin na bangi yai ba blay uwan ban pen kan mau ya ki ba ni la le bat kai ka ba ni la ban ong yu usaitan haba uwan ban pen kan mau yangi bangi long ki long pop ki kra samhaya rap lam ha ka be de ba kene ki jingkali Kublai shibun ya kene kejingkeli kalong ke badan kam hadu kata-kata kam tam ngi ke ba em hagene kisngi ke ba khadu namal ba soitan utre bor ba kumno ban penrem ya kibriu ke jong ublai kumno ban penjot ya kita kibriu ke ba kwa wan sha u jisu ba soitan ong ya pi ba pilong ki nong pop ke ba krau hoi nga pdiang ya kata halamar wei ngalong unong pop ba krau henre habang perkhat pa Abangi perkhatpat ia kata kejing one here kejong Jisu Kristus na beneng. Kata kejing syak yap kejong wahlor keding pena. Hato kata kamlong ke bakam krau. Hato kejing ai kejong Jisu Kristus kamlong ke bakam krau. Kalong ke bakrau hadu kata-kata. Ba yakipop kejongi Jisu Kristus ulah ban map yakipop kejongi. Jisu ya kejing kula. Ha nengkong Petrus kalong benengkong ke bakhandai. Ong plai ki pop ki jong pi lada pi plai ki pop ngan map yaki nama kata kadau kene ke kubor ka ba bha nam ta jongi baro ki ba pe kene ka po hoi nginam pai din shadin ke ek ba shadin nginam ke ma ike ek ba ngila dep le to war ai bangin ke ma henry pe sha kama pe sha jisu ong wan shanga Baladon na pedeng jong pi ki basngau du lat ki basngau ong ba ublem la shi ban map inga mreu Jisu udang la ban map ye ki pop ki jong pi balu Jisu u khot ye pi ban wan sha u ban thamai ye ki im ki jong pi nama kata kadau wanam sngau du cingkermen ada uboman upen shoy ye pi hakum kene kurkom nama Jisu ong un map yangi bar kata kecing sha yap ki jong Jisu kalong ka bakrau hadu kata-kata Bangim la ban sengau thu ya gena gijing ik jong ublai. Tat anda haba ngila poi habneng nginya pule chpang gijing ik jong ublai bad ngin ik ya Jesus Christ dala ka dodo jongi baro. Haba ngi sengau thu ya gijing ik bajanai ke jong Baru deha tak por bangila ban sengau thu ya gijing long isai met ya gijing long snail jong ka pop hadu kata-kata. Aku akan IP sakaway ka dekat Bible ka ba ai jingkerman na yoknes kalau nong bakhatnya Jisu hak to kalau nong udwai nam tayala de Jisu udwai nam tagi senran ke jong bat ngas ngau komen hadu kata-kata kadekot ke ba arpau Jisu udwai nagam ta jonga Jisu udwai nagam ta jong pi Jisu utip ya pi da laki jong ki kerteng bat Jisu udwai nagam ta jong pi wal ada ya pi bat yang am syam lakha atau ke por ke ba Jisu Haswa about ya on sat na pna Henry Jisu udwai na ka ta jong pi wa do kwa ye pi ban wan sha Blejibon ba nyabor ki do jing penchai ki jong pe ya kane ka jingkali badan kam hado kata-kata
Nama babun sin usai tan wan ban pen kan mau ingi bangi long ken ong pop iba krom ban bu budai bumla ban ma ingi. Dengan sultanat yaki jubab ki ba piwan ra lang ba ke tin ke jong blai ka ba bu pedang yu chisu ubala job ya ka prethe bala job ya ka bor ke jong paman ba hadu ke jong yap ke jong ka ding phana ba dai ha ke jong mi pat ke jong bangi yo i ya ke jing job ke jong chisu kumbau chisu la job mangi bang ro ngi yo ya ke jing job ka ba ma u hi la ban ai na ka ban da ke jong blai pas hatu kat kum na ka jing hi kai jong ka tin ka jong blai hatu ngin dang de ban dang e so si ya hip hop ki jong e hadien mangi la pat ma ban bangi la te ba u blai la ula mam no e hip hop ki jong e Lo shibo nam ta tu jingli ya kaba lala kali kaba ong kumni. Hatu ngidam sosi na kamanta kipop hadien ba ublay ula map na kamanta kipop kejangi. Kejibab kolong ba ngim de syu ban sosi. Hadien bangila sosi ya lagi jong kipop. Hadien bangila sosi kina ba ublay ula map ya kipop kejangi baro la pun koit par ya kipop kejangi baro. Ngide ban kemen ba ngide ban syat kemen hao. Kembau debit uang kumni na kasam ka balai puar ka dekat ke kong bat ke baar teter uang kumni. Sup uta oba layo map no ya ka jing palat jong o balayo telap no len ya ka pop jong o. Sup uta obreo oba utra umnyo syu ya ka jing mamhok ha o bat ubah ha ka musim jong o umdan ka jing syukur. Hadin bangilayo ya ka jing map jong blay ha bangilayo sothu ya ka ting jong blay haba ong suk kita to tip ngide man kemen to bling kurku ya pi we amen blai jibon pas hai u yohanes ru grand ya ka wai na ki jinggulan ki jong blai nang kong yohanes klanang man kong khal ba khanda yong ladangi phlai ki pop ki jong e long ba ye ne bar ba hok ban mam no ki pop jong i pa ro ba la ngi la phlai la ki pop ki jong e ba ngi ngai ba blai la ma bi ngi nang ta ka daw kumbala grand day pastor ba ngim dan kam shu ba dang so si la nei ba dang kuslai namal ba kadan ke jing kmen ha ke jing map e ke jong blai Bon sin ke jing ngau marway ke jong u ni gabriel wat ha kanu kan ora karta ka dei shibenta jong ke jing em ke jong e hadin bo bril la ham no shak pom kumno ke jing so tho ye ke jing ye ke jong chisu kan ya rap ye ngi bangin om snow marway ha ke jing em ke jong e ka ba man na ka si Blaish bon yang ni jingkli ka ba piwan ra oi kalong jingkli ka ba ngotana nam ta ki breu ki ba e blai ada phai ban nga sha oi zer long software khot ka ba lai hanik ong namar manga u try u blai jong me ngan bat ya ka kti ka mon jong me da ka ba ong ha me wat shap tieng ngan yarap ya me na dangi perkhat ka jingkular ka jong blai bo ong ba undor nakat lam ba ni ha kanu ke ba ni le ha kan ti ke ba ngi ya ba un bat yak ti jongi ba un yarap yangi kan ne kan penlat yangi ne jing sngo long marway but shu la dang i pai show yo nes kan long ka ba khat sa de khat ka ba khan rio hani ga de kan ting jong Jesus Christ Ukraine ha ki sanran ka jong u shwa bo un le shebneng uong ngaru ngan duai ya ukpa te un ai happy ya way pat unong pentengen ba un yo ya sa lem bat pi halakarta ya mensim ka jing shisha ken ya bala ka pertai kam la ban pediang na ba kam yo i ya u lem nei kam itu ya u pi henrei pi itu ya u namar u ya sa bat pi un long ru happy ngami no kun swet ya pi
ngan one part happy te kani kade ke jingkular ke jong ublei iksnan ke jong u bat ngai kade ke jingkular namata ke jong ir we kat ba ublei ane uci sukris 41 sheni ke pathai ban shaw namata ke jongi kade ke jingkular ke jong u ba nong pantengan on don rakat lam ba ni pat unyai sa ba ni undan un ya don rakat lam ba ni te kani try kade ka banom penso marway yangi haba ngi ngej ublei Amen. Kublai shibun ba janasan ya gitu jeng pensyai wi jong pi ba dia ki jengkulang nak tin ke jong ublai ba ublai undar nangkat ba ni hey ba ngi don ba di ke ba ngi le Jisu hasrawan kiu shabnang upay ya ki sanran gi jong o on sa I noi ki riu ai ka kantin jong ke jeng kermen ba undar nangkat ba ki ha uyones klanang ba khat sa wang ba ngàn lệมันเป็นเครียดก็จะก็ฮับแนงบางงานสวรรค์มันเช้าไอ้พี่หากกีละน้องกีบบวนหากละน้องมาขันเรียวอุจิสูอองบางอันผ้าอยู่มันซิมาคุยลองน้องเป็นเพื่อนมันซิมาคุยลองเร่งคัดแบบนี้บัดใดกับจิงดอนก็จงมันซิมาคุยกับเป็นเพื่อนกับไอ้บัวอะไรเงี้ยบ่เงินเสียวบ่อุบเลยดอนเร่งคัดแบบนี้และเสร็จดอนนับยังจงพี่หากในก็เคยมากับแบบพี่ไปเยอะกันในพี่ไปมาไว้พี่สาวไปกับมันเสียพี่เงาสีแล้วก็โดนนวดอุบเลยดันรังคัดแบบพี่มาได้แบบจึงสุกกับจงคริสกันในดันรังคัดแบบพี่เชื่อดูกี่บุปผาจึงเกิดอาเมนกันในเด็กจึงกันลีกับบักฮัดดูนักบัลลังก์จึงยักรันกับจงยิมันทักกันได้ยอบัดกับจึงกันลีกับทักกันลองhabang isomong ki ai de jing don kam ki ba ni ha ban IT la de sha ka jing pen ya ge jong man sem khoi Kublai shibun ya kane kecing keli kecing kular ke bau Jisu ai tawan pi hanga ki pathai bat ki balawait bangan penjam ya kecing kit ke jong pi hato pis ngau mong kecing im ke jong pi yola sedon apdeng jong pi ki badon kecing mong haba ki breu ki kren ya pi kecing mong haba pis pi sha le ben kecing mong kaba haki babon rukong Henry yol ase pidon ke jingmong nak banta yala ki jong ki pop nong i pi IT sha ublai adu ublai un pen kia ya pi ki no ki jingmong ki no ki jing sngo si ki no ki jing sngo mar we ki jong pi u Jisu un pen kia ya pi ngas ngau tanat ya ka we ka the Bible na ka jingwa jong ki sam kal nong ba lai pusau ka bakal pra ke bong ublei udan hajan jong ki ba pai donot hato pi pai donot hato pi ngau si nam ta ki pop jong pi hato pi ngau mong ya kino ki jingle ki jong pi la ne ba ki bru ki le ya pi wan shau Jisu IT shau Jisu baru Jisu un pun kia ya pi IT baro khoi baru wat ki u baro khoi ta ka man sem ki jong pi ba pinsham ke jing ngau ha u Jisu atau ai ba mun sem ko nyai troy ha ke jing jong pi ba jonga kat bang nang im ha kan ke prathai ke ba khat du bangila ban yat bangila ban pe bangila ban kren kat kum kamon ke jong umlai lama kai jing lam nanti jong mun sem ko kumlai sibu amen kublai shibun ba nyau bore gitu ke jeng pensyai ki jong pi ki ba pentengen habang imat ya ka jing mong haki donor ki man sim ki jong i but let's see ka de ka pop ki jong i kuma pila kran ka ba pen mong nge Henry man sim jong ublai u pentengen nge to ai ba ka ne ki jing pentengen ka ba shisha ka jong ublai ka dan kan pangi ba ro ba ni la poi sha ka ba ken jong ka ne ka program ki jong i ka ne ka jan mien kwa ban ai kublai ya ki panelist bara media piru kumjo ki paralog parajo ki ba la pe ya kan ke program ke jang i to ai ba blai jang ching suk anang ikat khu ya pi bara kat ba ngi wan show bangin yo ya ke ching kala ka ba mat ka ba shisha ma bangin long ki ba bedor ban sham yo Jisu and then one man show ege hak no por
to ai bo ble jong jing suk nai ka khu yang i ba ro hado bang nei sham biang pa ta shim ti yo khu ble em clear jing duai au blei ko panj ba ham neng sai sen try ne ko por ngi wan akmat ke chong me ko nong ko blei shibo ni jing don kalam ke jong me na du basang jong ne program hado banakut no ban dong ru ko blei shibo ni jing don kalam ke jong me but inong lam but kinong shim pancha ro ko try ba ne ko por try abe ke tu kintin ke ba lami ne ke shintur jongi ke ba Shong apo jumus perkhat ke jongi khna mai na banya sam biang ru shek we pa don kalum try ba tu ki break bli snow ya kanika jingkren ke jongi aya kiru kamen sim ke ba subun khna ma kila banya ya sam shek we ru try but pengkret try ngi kata jing wan arsen ke jong me ai bangin job ya kata ka jing pensha jong saitan pengklan try jing em ke bakan jam sim ke jong tat hadu jing wan arsen ke jong me senga wat ma try ki do jing dua jing no pa ko ne ba ro ngu dem khate ke jong chis ke nap nem man Kublai shibon ya kene kecing keli kalong ke badan kam hadu kata-kata bangla ban sengau thu kam tam ha kene kisngi ke bak hadu ke bangingi imenta kumno ka kata ya unong pop haba ya kadonut la pendem ha kecing try jong men simakhoi kajing tip lem on pen km bal unong pop unla ban syampang ya kato katne kajing jeliu jong kajing long kentang kajong ublai jong kajing long kentang ka hukum kajong ublai ka balong kanong rim ban bisyar ya ka beneng bat kumjuru ya ka perthai ka syakri kajong ublai ka ongkom ne umen simakhoi ulong jingshai ba shisha ba pensyai ya ki berubara unong pop usyam ya kajing long hok ujehova bat usngau syirkhai ban le mi pau rengkat bat la kita ki jinglong pop hakmat jong nong khmi thu ya ki donot te kumta uyu i ya gijing e ki jong ublai uyu i ya kata gijing itnat jong gijing long hok jong gijing long khoi bat kumta ka pen long ye ban wan syau Jesus Christ ban yasno biang bat ka beneng banyak snok biang bat ka beneng ka kting jong ublai ka ong han yo ne skol nang ba khat sao ka khat ka ba ar phun reu ka ba ong kom ne ka ba ong umen sim khoi u yarap umen sim khoi u pentingan umen sim khoi u penken ma yangi ye bat ka no kham tam lele ya ka ba bha mengila ban wan sha u jisu ha o sha kinong rom kal nong ba phra ka khat ba ar phun reu umen sim khoi u yarap ha ka jinglong trot ka jongi umen sim khoi kiso jong umen sim phila ban i ha ki galatia kal nong ka ba san ka khat ka ba ar pho ar ka jing spoon ka jing e sha slam pule dala de bat pe ye ka jing tray jong umen sim khoi bat kham tam ha ki donot jong uboman haba u IT yala de bat haba usha ya umen semakhoi ban tray ha ka donut ka jong bat kumta ro ngako ban ai sakaway ka jingkerman na ka kitab jong Ezekiel kalong ka ba laipun reu ka khat ka ba arpun reu ka ba ong ublain sa ai hangiya ka donut ka ba thamai atau pikwa ya ka donut ka ba thamai nga kwa ya ka donut ka ba thamai but blain ai ngi ta ka donut ka thamai khanang ba umen sim la ban wan shong hapo jongi iwe piwe kane ka long ka khobor ka ba sngel tanat ba to ai ba blain ka khui ngi iwe piwe